ka ken hun jong ki brio ki badon ka jingduna ki khot met hne ka sngi ning kong kila dawa na kwartong ka seng congress no soyong constituency uba Osborne Kharjana baudai ban panmap hapo arpsau kenta halor ka jingkren persha yaki brio baduna de khot met haba crench kilat pathai kubor u president ka khasi disabilities association uba Starwin Kharjana ulayathu bau kertong ko congress na soyong uba Osborne Kharjana ulakren persha ikibrio baduna dukhot met haka jingalang pajba kabalalong hasoyong uba Starwin ulaong ba uba Osborne ulakam bakipajba badon jingduna dukhot met kim kot bor ban shimmenta haka imlang salang namar kim yoi kiduna kabor yo sngo bor perkhat bakiwei de na lor kani ka kidi e kadawaru na kaseng congress banle aa persha yo new kertong na marbo kren ben bat kren to met persha yakibrio baduna dukhot met jong kajula akan report tengah ai kubla yeki ki press barok kumju yeki ki parok jongi ki bangi awan naka kanhun jong ka Federation of Persons with Disabilities kaseng ka kanhun jong ki seng ki ba dot ki jingna net nga phe te ka jingwan jongi hamne kalong ba ni ko persya halor ka jingkren jong uwe kortong na kaseng kongres na soyong constituency ubanya aine na hakan ka election araja pulai te kajing kren jong u kolong ba ki hato ni jujit mo ye kirang ba snom ki ba matla ki ba kelut ki ba menang kren ba hak ta kapor ulakan menjur lu ba om dei banjit kum ye kita kada kolong ba ki nam satia ban terekam te halor kane kajing kren jong u ka khata ba yangi ki bri ki na juruna khana ba ru akat kum kajing su thu jongi ru kamut kane kajing kren jong u la pen khen ru ya ka an rp de bri akar haja khan ri namar kane ka an kayan kane ka an jong ka sarkar india kabala ai bor yangi ki bri ki na juruna met ban ye don bentalang haki imlam salang ba khe Bat imdi satia bansa penhiar kerdan tang nakadaw baga jinglong duna dukan meljongi te halor kata te ni flo persa ajur bat nga pensai ru haling ba hakani kapor ba kibri jiduna dukan met hapok kasi jantia kibun ba kibalong rang ba snong sekretari snong ba per jo snong te wat mentaru namar ba ka sarkar ka pentri kam ya kali ka arki de beli di araja kan rio te kali kam no ngawara iki ya kali ka kopi ka bangiyo na po ka district social welfare kabala aibor kabala thung ya ki bri jibna net haman la kisnong ki de bandan bit way ha ka komiti jong kisnong pentri kam sarkar ya kali ka hanre ka jingkran jong u bangimla satia banya simbenta hak kita kikam kibere baka imlam salam kapan pau yang ni kibri juna duret kajing susi bat kaba kum kibri juna duret nyimla satya ban pediang ya kita kijingkren jongu konten jongka Federation of Persons with Disability ni wan hane ya lang ban pau just rasha jami ya jikren jong iba Osborne Kharjana Midewe nong ban wayang election naga IMC naga kane jengde ni la shiman taro da ba Starwin Kharjana di President John Khasi Association dari ba John Kit ang General Secretary John Khadi Association kun jo no ba yakin sesuai dengan Mikhail Liberation Official Biro President antara dan betar ke kong betina lindo nang kai ba Denista Kabur ane jingwana jongi nang pau jing snow ka jongi kantong manawa ba ini ba kren ning ba ka klat kubor ya jing
bom la trong ki breu na khat met ban shimanta ke mang sarang gabala wan ra ya ka jing do maksem ha joni ban kren joni ro misno se jo do ta ta ha kana jikran ban misam khmi nanti ba ko breu bayang ban yakon election ukan ban community ten ki barak ta sisa ni ko ki breu chana khat met lawan hang ni ngaru ban penpau ya kata kajing snow kajungi kabangi mla ban pediang ya kai kaba iwe na candidate jong masuk yung constituency ibalah keren halor kata kajing bamla jongi kibru kibadon jing duna haki dukot met ban kentup lang ha ka imlang sa lang ladi ban yashim bentalang ha ka imlang sa lang te kalalong hikumba i ba askar buni lang ba la Kenya ke RPWD at Arajar Kadrio. Dia hod ni kwa ya pi ba kumba pila keren hi sekilat pathai khubor halor kata ka jing bomla ka jongi banya sim benta ha ka imlang salang ni kwa aro ya pi ba pin panmat lingba ka press namar ngisnyo ba kani ka jing keren jong pi kala kata yangi but ni day kibril we are human being but ngam ong hang ni ka wei ba lada phi ong bangi ni day kibril ki badon jingduna ha ki do khot met nga tharai kani ka jing kren ka jong phi ka ba phi klem prakhat shwa ba phin kren ni ro ngila hi ban ong ba phi ru phi don jingduna hi ha ki do khot met kata tharai phi yo snyo phi lat ban kren phi la ban yat ban yeng Henry kata kajing keren jong pi kaba klempen perkat shwaya pi baladangah keren kumni kakta nem yo pat babun balang pat kata ngamai pi ba piru pidon ubriu ba don jingduna ki khot met kata pi lili tharai pidon ka jingduna ha ka bor perkat jong pi omde shu tang ha ka bor yo I ne bor yo sneu ne bor yat ne ka bor keren tikani kade kawai kabana kapor sa kapor ngalaju ya keren ha kabangi ong ha ketien nong way ka human environment kat banang mi kisngi ngayo I ngasiem bakanang sniu ha ka imlang sa lang ju khamtam ha ka jala mi ghalaya jungi but kani ka jinglong jingman jong ki brio kata ka human environment ka bam bahar ka bam pensiu tenat kaba ngatharai kala sedang shwa nalarumpe ladam de baka sedang shwa nalarumpe balai kan spread lani balai kan sapriang haka imlang sa lang bat kabalong sisya ka ke ba lakta bahaya ka imlang sa lang ha kini kisni gamantan ngaju ong ya kani ka ktie mong kentin ktie hama pijit rombasnom pijit rombasnom yo mala romba senang yo bakulut yo bat bomlak keren pijit bat kai kata boleh kena mar itu ki perlok jur ki em siki wong balik bangim jet di kom yo uni wong le kini ro uni tip yano pro tip kada ba udon kajing duna kit khot me ba udon duna khot me unum la hiru basan syar kani ka juja barbor kada kalau kajing pangnu dah bagi semua ya kajing kren tomet kajing kren bom futu kren perkat jong uni brio bangi langit bangi syania ko de uto central government official kajing syang ada ban yo kajing singai na ko uni brio andre mission bukman kajing kren ko mo convertina mo pembal ban duna ban ka intellectual disability malah ada intellectual tu ulang babian boleh kren rumah ko ni ada uni brio ulang updated lagi uni bersutu udah bantibru ba recently nang shuja hapo Israel parliament ba way na kinong ki ministers way ni MP soka de ubam yo smo bom la keren tember hangni kamat kajing ong ju ut kamat kinong Israel ki kibabi balaji u
Handai dia mana babi ba utho ba haba ngimdon su gijat kemudian ladut la ngimdon esu ngimla su lei dei mangi ni diberi beran di duna wala pergi jing apa pun midang la ban strive ban ja chakmat haba jing jadi shau nu beri dia appreciate jing midong ni dia ban ai opportunity kan wat wala pergi jing duna midang la ban ni sa ban position ni chakmat dei kum ni unong mikmat ban long untuk unong elam upen jenjar ban ni lada uni uban hakabuat ulek noi try usu shem ni ha highway I ru le nei highway kamera su lek male hitla try lek ni syau CEO jong election commission berkabasa lek juru ben ujo saka deputy commissioner jong is te semua por saun ta lek benon kam malah ada tim lek kemud niru ning sale